Kublai fi saisian. Hakane ka jingbo junga ya kane ka video lang kane ka types of chemical reactions ngala ikai ka combination reaction wat ka decomposition reaction bentangan poipat sya kane ka displacement reaction. Hakane ka displacement reaction ngiriban perangkam ya kane ka activity series kawa nibo ya kito ki metals como potassium, sodium, calcium kibalong highly reactive kata-kata hangnya po kamarian ba habak iya day bakai lada an iodide fi unil sodium ude u element lada unil sodium lada fi shem unde man shem poktiru lada unil sodium fi shem bat fi bo pomit hadian san minute pinum issue unil sodium nomor ula react bat ka bakal air bat ka badana kal air bat u form ya u sodium oxide potassium rukum ju fi potassium bat sodium kimju bo eki po nomor ki react an haba ki react pat kadang ke reaction ke bajur tu tata ba kadang ke cimbut heiru akatu kapor tata kini ki elements ki baklain bat ki belum reaktif labu sonor kat menginang yang sapo pat ngilap kumne silver platinum gold ne di gold eu nyem react kumno ban sotho bhai kane ayan ru udan hamar hane ayan na harai lada phi ko aban ai i jingteng so score yeno ngam tharai refen pasna itu skor dung narot nomor ba ptv narot kat ba ni bu yo narot untuk habedai lam bakal air ko usarang no tikum juru da fi ai skor no tak basna dung narot kat rai ka sarang po skor tikat bang nang ya chapo kare activity decreases kala tho ne tv goal don sapo do goal kaksiar it doesn't react with anything kam da khana do ta bat kam da react khadau ki khamdam ki kan thai mo kishan rang ru jung khasi ni deng ni ki so score besar ksiar da ka ksiar kani ka displacement reaction ka chipotai fi khniat kalung ko politics kalung kum no kadang ka jing ikhni suki gadan lada umibet banyadon bat ka to kaseng alit no sa ka kaseng lada umibet banyadon mutu no yalam ino eto kaseng ni bono itu way no yalam kani ka politics ka fi la ban sothu lang ba kani ka chemistry ru kadon politics ayo hungya sukhain uniu e unde way candidate uniu b bu x uniu b uniu candidate but uniu x ude u nombut kan sapoy ka por ba lada umi way candidate bu khamkhlan uniu e but kibrio lane ki nombut uniu b kilap ba ubi u khamlang tlot but u khamlaw e hakam politics ki hang neru une ux un e ya ubi bat unlet ya sendrop lo ela di bat u e takadaw ni mi hane ax plus b ha chemistry but it is due to the reactivity series ha kawa kini ki metals ki bakham khan ki displace ya ki badan lang bat kito ki elements ki ba kham duna ka reactivity ngai fi kawai ka nuksa simdu na but sim da uh hydrogen ta man tho ahne Ne what u hydrogen chloride HCl pai ke nang ne we ba kham dan salor uneu sodium uneu hydrogen dan hangne hydrogen dan hangne mono kham khlain sodium to kham lo reactive sodium te ka ja ayu ka ja ba uneu hydrogen ude u candidate tamalong kini kinong but kim sopanat su kile akam lo habat ladan pada we no khamat kham khlain kile ka penyasno ela di baruta hangne bat kalong NaCl plus H2 tangwa ngi lab hangne dan tangway hydrogen hangne dan artily hydrogen ti hangne dan tangway in multiply no ione da u 2 habang multiply no 2 ngi lampat bo chlorine ru adan artily tangwa hangne dan tangway ngi le kuno hangne ngi multiply ladang ngi multiply no chlorine no long r tangwa no sodium ulalong r tangwa hangne pat dan tangway sodium ti hangne ru ngan bo da u r kene ka ada ka balance reaction kano ka nuksa sim tangin sim une magnesium it reacts with what let's say zinc so again sim na da zinc hydroxide which is a base zinc hydroxide ti hydroxide we dalam zinc tingya pa hane zinc dan hane magnesium dan hane ukhamlo reactive te magnesium tiki badon bat utu zinc kin sawan no sa magnesium tentang le politics te chemical food na kadang kabor mariang bakalong kuni ti ngilap menta bakalong
MgOH2 plus Zn. Piyong hang ne ki kile da satu une sa khandu. Nang tangila ban sim sudah kiwei. To kan sim da khoi ka noksa pa hane. Shubu ngidon uzing don hang ne bau no calcium, shubu calcium chloride. Pi une uzing udon hapo. Une calcium udon halor. Kham khan we calcium uzing kham khan u calcium te kane kanum dan kanu ka reaction. Sim sudah kiwei kinuksa. Nadangi don hydrogen H2 reacts with the say sodium hydroxide. Paikin hydrogen udon hangne. Sodium udon hangne. Kamkhan sodium tungno hydrogen udon nga kon kini ya ini IOH na u sodium kanero kadai ka field reaction. But nga next come pila sotru ya kadai ka displace kamut banweng no tekini kiweng yaladi kat kum kajingdon kabor na ne kajing khain na ne kajing long active na ne kajing long reactive jonki nganis kam phila sothu yakhne bat mantang in a process khawai kunti kabangi khot ka displacement reaction